menta ka singi hagani ga video ngan pen EP ya uni wayu jingthung uba itanat bat uba kring bha yaki brio unjuru bat yaki knyang bat yaki thabale ro long ba itanat hadu kata-kata uni u jingthung udaina ka family rubiasi ya uni u jingthung la sedang nani ka origin jong ne ka deina kini ki thany West Indies udon ni kini ki sentiu ki balong rong orange red ki balong rong so balong rong sao ki tenat bah do kata-kata bat kawai ga basu tenat bah pang jong ni jing thung kalong baki sentiu jong u kine hajan marok shisnam kamut phila ban i ya ka jing pho ba ka jing itanat jong ni shrub habro ki ayam kan penlong ya ka garden ni ka per jong phi bakan ipho ban itanat barok shisnam. Good morning. Tahan pen EP une udieng udieng de shrub common name jong ne ni tip kum u fire bush lane u scarlet bush. The scientific name kekerteng jong ne ka de Hamelia potens te ni ulong ba itanap bah do ta bantung haki per di garden Sibun ha ki thabali ki ngap ki wan ki sur bai ki basu tanat ban ngap phila ban yo so kalong bakring ba bai tanat ado ta ya uni shrom nila ban penroy daga ba penon kam ardli ki chaj method of propagation kawi nila ban penon kam rus ieng u sembai hadian bauti u sentiu so ola kelas sembai bat Kambun hi kasuk bas penun kam dau tenat dau bas ot dau tenat kabangi coating ni khap yo tenat bat ni sa wi ki dawai pen mi thiep ki routine hormones bat ni la ban thung pat ki plastik lan ya pok ndo un sa mi thiep ka basuk te uni ni khatu scarlet bush ung Hamelia potens scientific name long bai tenat bhawan dan pok garden pe ki thabali ki wan ki ngap ki wan ki tenap bahaduk taban petkai bat kapen pho bahaya ka garden habadon uni u shrubs uni u Hamelia potens lane scarlet bush fire bush bangi khot uni ula banjrong hadu kuma lai meter saw meter lani thung gumne hapok khando hapok ki garden lani ailat bon jrong gan Haring ngila ru bentung yune pat haki kra kini ki containers ki kra ki bakam he untuk hendak pila bentung pat ai warnai ai lat than bo un he tiang untuk piprun baik man kapor cat ben un ban maintain ye ka size yung o kat ban biang ho kra pat pila ban bo haki barandai yang jung pi yaune u Hamelia potens karukom basuk ban penroy te kade bengi shu penon kam do tenat e bagi lek koting chapang karukom lek koting kumno ban le ngala batai kham bania ha tu ka wei ga video ka banga pen I bat batai chapang tu Musanda philippica u tropical dogwood ha ka ju hi karukom yone ro phila ban penroi sipon bakin wan ki thabali yang bun jaki wan namar ba sentiu long uba kring ki banwan pan mat ya ka kajing tenat barok long bai tenat adu tak ta pe kita tak balik fila banyak i saja begitu ke dangan kai suk kai peaceful bhaga garden habaton ki kini kita balik habaton ki kenyang habaton ki sentia we batenat ban sangkai men step pengat adu tak ta Uni u Hamelia potens umbangala ong pi mane bo u kring bhai kini ki ngap ki thabale na pedeng ki shrub ka bangayo I hang ni umpat dan kum uni u Hamelia potens u bala ban kring ya sibon bhagi thabale bat ki ngap ladap hitung uni u Hamelia potens pin sayu I ba man ka singi ki thabale bat ki ngap kin sa khamjiat banwan be hauni bani ki wei pat ki sentiu u kring hadu kata-kata kini ki kenyang kum ki thabale bat ki ngap na kata ka daw na mentaki nong rap
kalong ka bamantay bahala ring ithung ye uniu hamelya patens namar un kring bhai kini ki ngap igi thabali haga kper jongphi bat un yarap ban ye kini ki knyang bakin wan chaka kper badon sibun ki jingthung un yarap ban pen kham si so namar bakini ki ngap ki la ban yarap haga pollination ban ra yo sambai nang ni satu ban pen si so bha ye karep karyang ye uniu hamelya patens ngila ban penon kam ban thung ajan ki jakarep khanang ba un kring bha ye kini ki ngap ki thabali hakini ki cities ki bahe kini ki nongba ki babun kini ki building ki ba bun mala ki bahe kisat penon kam bha ye uni u hamelya patens u foundation plan kabamut panthum ha jat lane hatra jum kini ke building ki bordar tu kan keren ki use do ne hamila patan namar u internet bha bat kawai bagi jet bhayo ne nakadaw ba upu sentiu jan borok sistem hi keji internet kan ne jan borok sistem nakadaw te hakani ga video mentaga singan patai tangkat ne ngait philayo i ya ka jing internet jong uni u hamelya patens bat ya ka jing don kamru jong u publish bon ba pi page ya ka ni ka video in sai sham pat ha ka video ka ban sawan